Ki Pulit ka Meglaya but Assam henen ka Sngi kata ka arpanyo trik unaitung kila pelaj yo wayu Khynnah ubadang kendai snem kerta ubadai na kasnong umling hari Bhoi district ubala suba Shah bor kat baudang don halenti banlej Shah school hak arpusan trik mentau benai. Ya uniu Khynnah lalap na klau ba kabadan hamorigaun Assam. Kekemi jong uniu Khynnah ringkat bagi bayi basem kila pelong ka jinglei wat hak arpusan trik Hadien ba uniu Khynnah ukleman pai shayeng haga jo kamit kila libu rui ka jingtho hanong po police station bat berani hat outpost. Katkum ka jingong jogi bayi basem haga tu kamit unong ra bor ubaki suba udai uba itu itau ula jar ngai ringkat ba uniu Khynnah henry haga jo kamit kila yo jingtip melalap ya uniu Khynnah hamorigaun Assam. Ki bahayeng ru kila ong ba uni unong ra bor ula phone shayeng katash ka kemi ba jaga kemi na jong uniu Khynnah ba dawa arhajar tingka ban pin phai ka mobile phone jong u ba ru ban pin phai ya ka lok ka jong u ka badai ka kemi na jong uniu Khynnah daga jingarap jong ki Pulit na Assam ki Pulit ka Meglaya kila la ban lech shim no ya uniu Khynnah ha ka bala bu yo u Hadien bala la ban pelaj em yo u kila don ki dakishin jong ka jing Shah sho ha ka met ka jong uniu Khynnah bat mentala pen kit yo sho hospital ki Pulit ki dang twet mentaya nong ra bor u bala lech petri